step ka bakaman ba basuk ki pibaro ki paro ki bapet lengba kane ka division lang bagan step ka bamenta nga piang subay pi ba ngai ko blei pi haga teng ka batyang tam ba ka don bortam utrai no panim jingi U Jisu Khrist menshwa ka por bagi dangret idon iwei mama iwa penlek kai ni iwei ka jinglek kai ka basan tunat bha bagane ka jinglek kai ka long kumne bagi ha banjit ya iwei nei perok jingi but habang legit ya tai perok jingi ngin tho aka slip ya ka ka bangi kwa ba ine perok jingi inle na ka benta ka jingi te kala de ka pali ka jonga but habang la let bet tai wei perok jonga ngala tho ai slip ba sngewbha ban thit ye chocolate nam ta ka jonga but habang la tho tai slip but habala ai ye tai slip hai tai perok ki jonga habai la pule ta ka slip ita imama iba penlek kai ka jing le kai ong kai nga pidei ma phi ban thit ya ine chocolate nam ta ine perok jong phi ka gospel ka jong Matthias ka no ka ban nyau ka khot ka ba khat ar ka ong namar kata ya ki baro ki ba phimon ba ki breu kin le ha phi kumta to le ru ma phi haki bat na ka gospel Loukas ka no ka ban reu ka khot ka ba lai phu wei ka ong kumba phimon ru ba ki breu kin le ya phi to le ma phi ru kumju yaki ka phampnang jong jingpuson ya ktin ka jong blei lang bagan ka step ka ba menta ka long to le shwa ma phi yaki to le shwa ma phi yaki kane ka benta hangne ka de ka benta ka ba U Jisu hi kai yaki sin ran bat ki pet ba hajrong jong ulum lane la jutip ya kane ka benta ko muta ka jingkran halor ulum lane kata the sermon on the mount kane ka de ka jingikai ka jingkran ka ba pau nam ha ka jong U Jisu bawat umat magandi ula yaro ya kane ka benta ba do ongartat yakini ki kentin nga itunat ya U Khrist henry nga itunat pat ya ki Kristan I like your Christ but I do not like your Christian hangni yu I ba kumno ba U Jisu hikai ki pai ba kumno ba ken ik ki nong shun ki jong ki ya ki ba bishni ya ki ba sniu ya ki but ki ba kwa phoi ba kumta ter ba what ban I know what ka ba ki donru hakita ki ba kwa ika naki what hadu ba kin du no elade kadai sisa ka jingikai ka ba kraw but umpat judon ba hikai manno hakum kita ka por U Jisu la hikai baru ongi gine ki kintin ko ba phimon ru ba ki briu ken le ya phi to le ru ma phi kumju yaki parlok ngila ju perkhat mo ba le bo blei U ai gine ka ktin ka jong U hangi ki khun bin riu ba le bo ai gine ki spokli ki hukum bat ki wei pat ki hukum hangi ki khun bin riu kadau kolong bangin yo ban pule ban im bat kumno bangin nang ban im para breu ka bible ka yitu bat ka hikai ngi kumno bangin im bat kumno bangin ya bangin yang bat kumno ka bangin la ban burum yo blai ka bible ka long kata ka constitution lane ka rule book ka jong U Kristan ye ka bang yo ban pe ban pule bat ban kimi khnang bang nang kumno ban ya bat ban im ka bible ka deru ka sur lane ka ktin ka jong blai ka bau blai Ukran yangi ki breu lang bakane ka ktin ka jong U Blei ai khnang ye kene ki hukum ki jong hangi ki breu ya kane ka ktin ka jong kalong kum khnang ba in yo ban im suk para breu khnang ye bangin la ban im ba kalong ru ka jing mantoi nam ka jing im jungi I shimet tong in ye pe khindiat ya kini ki hukum ki ba U Blei ai Moses ka bo ai hangi ki khun ban reu ngin ye pe ya kane ka hukum ka basan ka bangla ban syam hak exodus kalanong ka ba arpeu ka khot ka ba khat ar ka bai dei ka hukum ka bai dei bat para breu ka bong tu burum yala kupa ba la ka kmi tu burum yala kupa bat yala ka kmi ladangan keli menta hakane ka por hato don mo urane ka breu ki ba kwa ba ki khun ki jong ki long ki khun ki ba tam snai ki ba rakat bat ki ba burum yala ki kmi pa ka jubab kalong bai da leleru kim kwa tela dangim kwa ba ki khun ki jongi ki long ki batam sneng ki bam kongu sneng yala ki kmi ki kpa ka deru yangi ki bam ki khun menta ki masulong kpa la shai bangim dei man tam sneng
te ka deiru yangi ki balong ki kun ki bamenta la dangi kwa ba ki kun ki jongi la shai la sngi ki long ki kun ki ba tips ni ki ba kongu yangi ka deiru ka benta ka jongi kum ki kun menta bangi long ki kun ki ba kongu sngi la ki kimi ki pa ka jongi khnang ba ki kun ki jongi ru hadin kin long ki ba kongu sneng ba ki ba tip U Blei kadon ka jingong ka bong la dau ka jinglong ka jong pa ka long shikilo ukun ulong 8 kilo la ka jing sneu jong pa ka long 8 kilo ukun unsa sneu 8 kilo kata ka long ka bisha ba ka ba dei la dang ilong ki kun ki ba kongu ba ki ba tips ni menta ki kun ki jong ru la sai kin long ki kun ki ba kongu ba ki ba tips ni yangi ki kimi ki pa ka hukum ka ban riu man om penyap hatong i kwa mo baki beriu kin penyap yangi lane ki bahi ngasen ki jungi lane ki batiang ki jungi ka jubab kalombe bangim kwa daleleru kumta kalong kumju yakiwei bangiru ngimde ban penyap yaki lane ki bahi ngasem jungi lane yanoru ban bakiru kin penyap yangi lane ki para beriu ka hukum ka ban nyau men klim kaneru kalong kumju hatong ikwa mo bagi beriu kin klim ya una ne kalok ka jongi ka jubab kan long be kalong rukum ju yang nga ba J.P ladangim kwa bagi wekin klim ya kalok ka jongi lane ulok ka jongi ka deru yangi bangim de ban klim miki lane ikwe pan ladangi be shu men saki lamler yo para marjan chume men ikwa kaneru kalong kumju ladangi kwa bagi wekin saki lamler yangi lane ladangi kwa ngikwa bagi wekin ikwa ya ka jongi kadeiru mangiswa ni kong bangim de ban sakilam ler lane ban gimde ban ikwa ya ga jong kiwe parlok ka Newton third law of motion ka ong for every action has an equal and opposite reaction for every action has an equal and opposite reaction kabamot kano ka jingle ka don be ka ju ka jing shale hakan yam Hindu but kumjuru haka Hindu philosophy ka don ka jingai spangata karma kabaki ladang ile bhan lele sneu ya kiwei katai kanwan paikla yangi parok namar kata ka jingkhot ka jingwer ka jingpuson lang bagane ka step ka menta kalong dong in le shwa mangi yaki kabamon in le shwa mangi yaki parabriu ki paramarjan jungi ka ka bangi ni kwa eki bikin le naga benta ka jungi bat kata kalong bagin le bha yaki khnang ba makiru kin le bha naga benta ka jungi bangin bangin pusan yang ka tin ka jong U Blei bani ka bangin le bha yaki bakiru kin sikul yang ka bha naga benta ka jungi to le shwa mangi yaki U Blei ku nam ta ka buram ka jungu amen tungin duai ko pa jungi u bha preng sai sin pat ni wani ka ban pawa khmat ka jong me lang bagan step ka ban benta ni angu try nang bagan ko por ka ba kodor ka ba me ayangi ya ka bangin yo ban pusan ni ka tin ka jong me bat kumjuru ya ka ba me la ban pinken mau yang ya try apneng ka jungi menta kata kalong ya ka ba ngin le shwa mangi yaki ya ra pa try ka bangin la ban pusan yang ni ka tin ka jong me try Jisu bangin long kita kin nong le Suamangi manle bhasha mangi yaki we try so hikai yarap ni bagilong ki kun ki jong ki balong ki kristan try bangilong ka saki bangilong ka nuksa ram try jong ki we try ba khamta me ka bangin pen ye ke babha bagi ka bangin le ke babha ram try jong ki we bagalong ka jigar khu ka bakhrao na bat na ka jong ki ka khu try ka na khu param ka na step sngewe ki jing duai ki rupan ha ka te Jisu ni duai amen